Shubor nakaslem jong Nong san Hima. Uwe unong India uba Shah set Patok ha Iran nadu ubunai no pra ringkat berkiwei pat kinong India namar kejing keno bakit ya ka diesel bean Wanpoi ha India hadian bu ulalaj na Patok. Uni ubreu belatip kerting kum uketan meta minta Wanpoi ha Gaziba Delhi ha kaba Ïathuh ya ka Jingshyrkhei kejing kendo Jing'e ha kapor ba udan halinti banwan phai sha India. Uni ubreu Ïathuh ba kapor ba ulaj na Patok umpoi perkhat bakan sadon kathma Hagasni kababot ulaong bagatma karasdang bat kilasa haka umdum namar lakhanglut ya baro bakentup ya kakat lengsun. Ulaong bakilasa haka hotel kabajingai news pa meter na kanong ba Bandar Abbas kabadai kanong ba kabadan ya katem shipai duriaw bakongsan kabalasya kharbit nadu basdang kathma. Habaikran berke NDTV Ïathuh bakila pentep ya ka embassy ka India ha Iran ha kabakila ay jingmut ya ki bakimday ban mi shabar namar ka jinglong jingman kathma. Ïathuh baman ka sngi ki shuyo sngowi ka jingher ki Namding bat ki bom ulaong bahaba ki ple ki jingkhangyet ki yo i ki Namding ki bahab hajan jongki habakali ka no sien man ka sngi ki Namding ki juhab Ïathuh bahado shispa hado arspa sien man ka sngi Ïathuh ya ka jingyat linti ka Jingshyrkhei jungu hakapor ba Wanpoi sha India namar ka jinghap ki bom hajan ka linti baki yan Ïathuh baki poi ha Armenia hadian ka jingyat linti da ka bus na Bandar Abbas kabashimpor hado khat khandai kinta bakin poi ulaong ba gajinga linti ulayo sngowi gajingsawa kijingbethei bom sange na kilom bot ongru bawat kabos kalakhnyu hendai wat hagjing shep tiang kilala ban poi shakhapot Armenia kajing sha sat Patok umeta ringkat kiweipat kinong India kadai baki syakem haka pratarik uno pra haka baki bor penyat ke Iran kilabat e gajhat kit umpnyang MY Valiant Roar kabala penyat deka Prime Tankers LLC na Dubai kaba kilakeno baka kit deka diesel bean hakani ke jahat kidon shiphongot kinong India bakan thobru yu meta